hakni ko por long ngami hakni ko video ma te kubles bun te hakni ko por ngami na ka banta uwe u khaw ma uwe u khaw ba mi apo FB utau de u khaw ba siap utau de u strongwell u strongwell ni promwell ni ngam kan ma bahara ka jajong hakaba uyeng ban kan tho ye kin thai ki khna tang ba ki de kin thai ki ba hapo yu uyeng dakania ban kan tho ban kenno yaki hakata karukom te ngakwa ba usramwell un pensyai bakat nongut na kita ki balik hakata ke meeting ki badai ka tanga jongo ka ba ula elai san sieng le se unwan ba ar mo u no Solomon ro ngam la bantim te kum uni ujat briu uba kha khala jat khala sneng ka kami jongo uba babam daga mde babam daga jaru ubanut ban kan tho ya ki pat lang ka pesan ki kan thai ki khna khlung ma ubanut ban lek kren tela dam de ka tanga jong u lada barok ki balik meeting ki kan thai lada kim de ki tanga jong u tayano un batai start udan ha yu ban batai start ula ban korbar tanga ya ka jing ka sem jong u umi ha media namar ba usmubit smubiang na yeng na sem jong u niki khon ki ti jong u ngam ngai de bo udan khon gum tu briu ru de leng ki tengani khobor ngakwa bakan her shautu Stromwell namar udai ubri ubalengki haba melengki perkhat bahaya ka jinglong jingim jongme ka kur ka jaj jongme ya ka ba men snautu ya ka ba men snautu lada ka kanthai baro ka phet lokum ni yo anda ka kur le jongme ka ulok jong ka thom sunat ro yang khle jong ka un yaj snan un le snan kum bale ma me khnang ba ka perthai baro khoj kan tip bat kan yo i meju perkhat ayu kan dami orang ba men wan kren khna khlung hapa ki social media lada dai ubriu ubas ngau kat da orang ba briu umle ran ban kren gum kitu kitin yo pia snotnat ya ka jing post jong namar ba uni ubriu umde ro ba khada banai ka kmi jong umde ro ba khada badai henry le si hapo mobile phila bani i ka dur jong u ba udai ushen rang ba udai rong ba le si phila hi yo i seperti ti ba udai hijraru kum unu jat briu badan ya ka jabing siar ta kan kwa kan ni video kan poi sha ugan ladangan yo le kan khamba markhmat yang bangan keren yo u ka khamba markhmat bangan keren yo u namar bangan ong uru rong barong ile ran briu pi kum hakan ni gejela ban mi kum utu jat rang ba ubakhala jat ubakhala jinglong ubam isen ay yaki khon kikti yaki kur gi jaj jang u hang ne gin bangi singu tho ba unu ubriu umla ban ong ba ma un singu bakadon kata ka chi jaj ban riu si yeng chi semma hanrai uni pada ulami isnan do khala jaj khala jinglong ubam kha biang banai ka kebe jang u sikat ne udan ka jing sikat ne udan ka jabing sikat ne kat isbo khau udan ka jabing briu lada yo arat dam dan tang pli ka social media ba un that ya la ka jang ka jingbe da pa social media ru ngan tharai un jenda layak na aku mujo tu jaj briu ngat tharai ba kum uni Stromwell udai bet ubriu uba kusbi uba da ka tengah sudah jong hang ni apa me klaya udai uba number 1 tam palat mu ben yo Solomon ru lada bataya ka tanga bataya ka kur ki jat ki we hatu udon hak sa utip sa ya ka daw jong ki watu batai start Stromwell na mangi klem panjar na me unu kan thairu ka klem panjar ta ka daw shwa ba men men kren media ni men kren ai ni ro dakan mau ba wat cumi kum taw rang ba me media kum taw hijrau ba po na ibat po tambaro memneran ay kum kitu ki post lo bana dai manga ko mame ha chaka banga be jong banga trail tang sna FB ru le kashen rang ko chai yo kum ka tu e ka ba imat ya la dir watang ban phong patlu no trai unju phong trai na mar ba ulong ubri ubabet da kinyong kum no pat ba hanri banda ong thanpat ban thau ya ga jingduna jong uru ha ba udai ubabet kum no pat akstar jabing knai pamleran ai jabbo karu jabbo snobit snobiang na yung kami menta tadang ay hero from duty la siya ito yung tang sipar plastik lumong sapto wat you kan ak batay start le
namar memde bab saja meme kinte baro ni man korbar ma isu pro bale mem kran ni kita ki bashur ni me bale mem kran ni kita ki bashur bale mi wan kan don daw yu ki kinte ngaru ngale ja ka meeting ngam sha man kan thong no hok aru po chaj ka dur kum kana long sneng bam le an beriu ai tang ban keren karan karem khandan ka buram ka akor khandan ka rupa chaj marat phami nang ta phabam nang ta phaben nang ta ya kata hi ka beriu khan akor katar pha ong hana ba phadeu rang ba phamne ran ai dah start ukhnari balik kelas 4 banyo buru balas ni oli yo su khnat baro rudak kaj marat ada pemsutenan terbalik pemsus ngap halade balik peman thok ikiwe ngan tap how to kti jong me da don ha jong nak kedi asnan ngare hoj le da perkhat hole po social media nga em ngam juma bigini gini gibri ki bala ka dokti nang kong swa em hok ngam juma yanu ru phila ka dokti nang kong swa ngan ngasuk ban pen khanyi ti do jong phi ban ya kawang le markmat bangam ju sali re banong marketin le bangam ju thach sendan hi haba mi po social media mi sele akor burom haba klemtip ya ka burom ka akor das suang baki de ki kur gi chat jong mai ki babhai mat kim yo ir ban dai kum ngal akat tem nya sa khut ha panchanangan set karu po chat phat pancak burom nya ga yang ga set me kur ka chat kum ma me usniang klau me wan mi sepo tendo makan danang le ba memi seperti kumukla memi seperti kumukla tang ba hayeng jong mengam memtip melong ayu ya medai pen bantang tu hijrah up kandai lat ni tik seno karo po chat harau jaba